to perkat shua ka kun ka badang kat pras nem kerta ka ba dang don buns nem ban im re ka jing im jongka kalak kut ha ka we ka jing chia ka ba snau shirkhe bha ka khubor na Agra Uttar Pradesh kalapan sir bat persngau si yaki babun kat kum ka jing tip jong ki pulit ka we ka samla ka ba kat pras nem kerta kerteng jongka khusi ka baladon armet kumba saubnai kala syap niap keno akpa jongka bad uwe ukur jong ukpa jongkahi karkum ka jingtip na ki pulit ka samla khushi ka shong bad ka ying ka sem jongka Delhi hanre ka long try na ka snong basauni Agra ki pulit ki ong ba ka ying ka sem kala tip ba ka khushi karmet bad ukpa jongka u lakpat sing ula keno ba ula shifting ya ka jing sniu nam bad ka jing sha kren pai ba namar ba ka khun jong u la armet shwa ka jing ya tit ha ka arpu pratrik julai la keno ba ukpa jongka ulwan ra ya ka khushi na Delhi sha Agra da ka ba ong ba kin pnya ya ka sha ka jing sumar haden kata kat kum ka jing tokit ki pulit lele lang bat ka sha ka khap ka chambal riwar ka wa riwar hangta la keno ba ukpa ba we ukur jong u kila penyap ya ka sha bat kala yap hangta perkhat ba ko pai ba kalong ka khun jong u hi ka briu ka balakha la penhe bat la sumar re tang namar ko we ka jing e jong ka jing im la keno ba ka jing im jong ka kala sha shimno kamet jong ka khushi hadu menta kampat shalap kitim jong ki pulit bar ki nong wat pnia ki dang teng ban wat ya kamet hapo kawa chambal kwe pat ka menta ka ba sngau shir jong kane ka jingjia ka long ba ki pulit ki kno ba haden ka jingjia ki nong sha kno ki la persyang ban thau ya ka khana ba ka khusi kala le suicide ban pan bakla ya ka jing tokit haden kane ukpa jong ka ba we ubru badon lang hak ne kam pniap ya ka khusi ba sha kno don menta hak ne jingjia kila syakem kat bagi pulit kidang peteng ban wat ya kamen jong ka khushi ha chambal riwar hanre ngakwa ban ong sha ya kane kine gide ki jing keno bat ki jing tip kat kum ka jing tokit jong ki pulit kamukot ma kadang ya bat ka kot ka dei ka ba khaddu ban rai ya ka jing sha bat ka jing kit khle re kane ka jing chia ka pelong yangi ban keli ya lade hatu ka burom jong ka ying kalong ka ba kham kordor ban ya ka jing im jong ubru lada ka khun ne ukhun jong phi kile bakla ngide ban yarap ngide ban yakren ngide ban penpe ya ka jing ya ban shim ya ka jing im kene ka jing che ka pan i ya ka jing ma ka ba mi haba ki bru ki prakhat ba ka burom ka ying ka kham kordor ban ya ka jing im bru